Khublei shibun ïa phi ki paidbah baroh, mynta nga don hangne ha khmat Secretariat, ha kaba u nongïalam jong ka Voice of the People Party, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, uba dei ruh u MLA jong ka Nongkrem, u la sdang mynta ka sngi ka jingshah thngan khlem buh por ban dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban peit bniah biang ïa ka Meghalaya State Reservation Policy. Bad ngi i ruh ba hangne la synran lang ïa i da u MLA jong ka North Shillong, u Bah Adelbert Nongrum, lem bad ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ki riew rangbah, ki longkmie longkpa, haduh ki khun samla. Khublei shibun. Te kum ka dak jong ka jingpyrshah bad ka jingbymhun ka jong ngi, ngi la pynbna ba ngin sdang mynta ka sngi ïa ka indefinite hunger strike. Ïa ka indefinite hunger strike. Te mynta na ka liang ka jong nga kum u president jong ka party, namar kane ka dei ka jingshah thngan kaba khlem buh por, kaba marwei ka jong nga, bad sa hangne phi la i ki nongïalam jong ka party kiba la wan ban ïasynran ryngkat ki, mo, ki don hangne ruh ki seng bhalang kiba la wan ban ïashim bynta lang. Te kane hi ka dei ka khubor kaba shai sha ka sorkar kaba na ka liang jong ka Voice of the People Party, kam dei kaba ngi shu byrngem, hynrei ngin da leh ïa ka kam bad kumba ngi la kut jingmut ba kane ka jingshah thngan ka bym buh por ka jong nga kan ïai bteng tad haduh ba ka sorkar kan da mynjur ban pynthymmai ïa ka review, ban review, ban pynthymmai ïa ka reservation policy kaba long ka tynrai jong ka jingeh ha kaba ïadei bad ki khun samla ki jong ngi, khamtam ha ki khun samla kiba wad kam wad jam. Halor ka jingkyrduh kam, sa ka don ka jingktah kaba khraw da ka jingpyntreikam ka jong ka sorkar ïa kane ka roster ha kane ka por kaba mynta kaba ka khlem treh ban pynbeit ïa ka reservation policy. Ka la don em kano kano ka jingkhot ne kano kano ka shithi ba na ka sorkar ka ai phi? I kumba long haduh mynta ka sorkar hi ka khlem pat ai lyngba kano kano ka, mo, ka jingpyntip ïa ngi ïa kaei kaba ki la leh ha kaba ïadei bad ka jingdawa ka jong ngi. Te kumba ka long hi, kane ka jingïaid jong ngi kan ïaid shaphrang tad haduh ba ngin da ïoh ïa ka jubab kaba shai na ka sorkar. Tharai ym da donkam ban batai bniah namar kita kiba shong ha ka shuki ki minister kim dei ki khyllung. Te ngi la batai kat kum ka jingdon paid, ki la dei ban tip kaei ka jingthmu ka jong ngi. Kaei kata ka aiñ, kaei kata ka aiñ kaba ki leh. Namar ngi ruh ngi ïaid katkum ka lynti kaba beit, katkum kaba shong nia kaba shong aiñ. Te kaei pat ka aiñ kaba ki leh.